Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Ka Tata Safari, ka SUV kaba paw tam jong ka India, mynta ka la mih ha ka jinglong ba thymmai, ryngkat bad 15 tylli ki features ba nyngkong eh ha ka segment. La plie ïa ki booking bad ïa ki jingtip ba kham bniah, wan sha ka Frank Motors Laitkor Rngi, lane phone ha u number 7045207973. Ka aïom Christmas ka la wan bad bun ki longïing ki la bun kam ha ka leit thied jingthied na ka bynta ki khun ki kti. Hynrei ki mad pat ïa ki jingeh bakhraw hadien ba ki pulit kim shah ïa ki kali private ban ïeng kali ha ka jaka pynïeng kali jong ka Shillong Municipal Board kaba don pyrshah ïa ka State Bank of India. Katkum ka order ïa kaba la pynmih da ka District Magistrate ka East Khasi Hills District kaba la pynmih ha ka 28 tarik u bnai Naiwieng 2023, la bthah ba baroh ki kali Shillong Tourist Taxi kiba kamai sha Guwahati naduh ka 1 tarik mynta u bnai Nohprah ki dei ban pynïeng ïa ki kali kamai ha kane ka jaka bad ka khlem kdew ha katei ka order ban khang ïa ki kali private ban ïeng ha katei ka jaka ïeng kali. Halor kane ka order ba la pynmih na ka District Magistrate ka East Khasi Hills District, na ka liang ka Batesi TV ka la sakhi ïa ka jingthyllikai katei ka jaka pynïeng kali, namar ba bun ki kali tourist kim wan satia ban pynïeng bad kiba wan ki don kai kumba san ne hynriew tylli ki kali. Na ka liang jong ki nongpynïaid kali ha katei ka jaka ki la ïathuh ba bun sien ki shah tim da ka sih ka sang ha ki paidbah namar ka jingbym shah rong ki kali private, hynrei la phah ïa ki ban ïeng shapoh khrum kaba dei ka jaka kaba ktieh bad kabym don light bad tang shu poi 4 baje la dum hi tliw bad ki bun ki bym sngew shngaiñ ban pynïeng kali. Haba ïakren bad ki nongpynïaid ïa katei ka jaka ïeng kali, ki la ïathuh ba ha kawei ka step la don ki pulit kiba la bthah ïa ki ba kim dei ban shah pynïeng ïa ki kali private bad lada lap ba ki don yn shah klam bad kem ïa ki nongap parking. Ngi na ka liang jong ngi ki paidbah, dei, ba ap ne, kumno kein ba kim shah shuh ki private ne, ba ki shu wan beit direct kawei ruh ka order ngi ïoh ba ïa ka private, ïa ka private kham thoh ba kim shah ban ïeng ne. Re mata shu beit wan beit beit. Da ki ong ban ïeng klam ki ei ma. Te ka order ngim ïoh ngim ei. Te ngam noh ka namar ba bun baroh khoit ki wan hangne, peit ki wan hangne po State Bank ki wan hangne, don ki recruitment, don ki ei, ki ei. Dei, te ki mi, re ngi hap beh, ngi shah tim la ka sih ka sang ruh. Te ngi hap phet. Te peit kum kine ki nongmynnor, baroh khoit ki paidbah, ka peit phi la ïohi ka parking. Ma kine ki tourist, peit phi la ïohi, ym don ba ïeng hangne, ym don ba trei ïeng. Te mynta ngin leh kumno ka. Mano ba khang? Te ïa ngi te long ka ki ngi ïoh shu wan ong da ka ktien, namar ngi ngim don hato sngi mynstep. Te ki wan ong kine na ka liang ba pynïaid na ka tourist. Te ki wan ong ba wan da ki pulit. Dei, ki wan ong da ka ktien ba da ki ïeng ki private hangne, te kin shah klam beit. Te ngi naduh to sngi kham duh phah ïeng shuh. Ngim tip kein namar ngi ruh ki tourist ngim ju beh. Ba ki tourist ma ka dei ka association ngi ai lad beit. Re ki private ruh long at least ngi ai lad ma. Dei, te da ayu, dei, ngim tip na kaei ka daw ki shu wan beit direct, ki shu ong ta, te ngi ki ong ta, lada phi ïoh, ngi shah kem ma ngi. Ani paidbah phi la ïohi la jong khmat ki tourist, hani ki duna. Ma Blei, teng teng ma ki ong ba ngin ïeng kai ne, ngim ïoh kamai, ngi lut tang bai parking. Dei, ngi lut tang bai bam. Te bun ki, bun phi la ïohi, phin da ïaid surok phin ïohi ki tourist ba bun. Ba ïeng, re, lada ki wan lut baroh khoit ngim ong ïa kata, ngim ong, ngim object ma. Re, mynta peit phi la ïohi kane, ïa ki private ngi hap beh lut. Noh ka dei ka season mynta. Ki paidbah jong ngi ki briew jong ngi ki wan ha bank, ki wan ei, ki wan ma ka dei ka Christmas, ka dei New Year. Te ngi request ma ki briew nalor ne ba Kin pyrkhat lang kein. Ba long mynta hangne tourist ki tourist ki ïeng beit tang shane shaliang. Jingshisha kum mynshuwa kumba ngi tip ma ngi mo. Kum mynshuwa kum ka jingtip jong ngi ki tourist ki dei ban ïeng tang san tylli. Da la mih kito kin sa wan biang. Dei. Hynrei mynta pat kata ka mih, kata ka order ngi jong ka ma katu jingthoh te phi la ïohi hi. Hynrei mynta ki shu ai kynsan kumto. Te hynrei ïa ki ruh ngim pyndik re. Te ngi ai lad beit ïa ki. Te hynrei mynta pat ki shu ong beit kynsan kynsan te. Te ki paidbah ngi, ngi shah tim ngi shah tla, teng teng ngi hap hen. Teng teng ki don ki riew tymmen lei bapli la long noh. Kim lah ban ïaid mo da ka kjat nangtei shane. Ki hap shu btin hap shu ïaid dei. Isynei ha ki leit tang ha bank ruh kim lah. Private. Kin klam, kin klam. Kin klam kin rah. Te ngi shah kem ba ngi. Ngi ba pynïaid parking. Ngi ba la ne.